Ki khubor na ka shlem jong U Nongsaiñ Hima. Katto katne hadien ba la lah ban pynkhuid ïa ka khyndew ka lynti ha khmat ka Sonapur Tunnel ha ka surok bah NH6, ka la dap biang da ka khyndew bad ktieh ha ka Lah Sngi U Blei. Ha ka step Sngi U Blei ka la don ka jingdap khyndew ha katei ka bynta jong ka surok bah. Hynrei ha ka por mynmiet ki pulit ka East Jaintia Hills ki la pynbna ba la lah ban pynïaid biang ïa ki kali tang shiliang ka surok lane one way hadien ba la lah ban pynkhuid ïa ka khyndew. Ha ka step jong ka Lah Sngi U Blei pat la ïohi ba katei ka jaka ka la dap biang da ka khyndew. Hapdeng ka jingdon jong ka khyndew la ïohi ba ki briew ki la ïaid ban poi sha shiliang surok. Ki pulit ki la pyntip ba ka jingpynkhuid ïa ka khyndew ka la ïaid. La pyntip ruh sha ki nongleit nongwan ba kin ym pat tur sha katei ka jaka tad haduh ban da lah ban pynkhuid lut ïa ka khyndew.